teman ya di kamar Jaiñ mong. Teman ko pa miya meh. Yang hana hab mudu ya u MLA sungyi. Mana muda yang boleh jungi? Tip sino meh mga. Abang alim ta la post nyang buat show. Kikubor Kapatisi TV. Play pi barok kateng jong ade kongken Jaiñ marsing ade I ngatri kum I secretary jong kanong kluk hanlung bibus and multi-purpose cooperative society Diwon te ka kam ka bangi le kalong bangi thani kini ki Jaiñ nadu ki Ryndia ki cotton ki wool te ka jing thumo jong ane society jong I kalong ban ai kam ye ki khun samla ki long temi ki bom don kam don jam kam tami ki to ki khun samla ki wan na kalong yeng ka baduna ka yok ka kot borobor ngi ju ai kini ki kam than jing than yang ta jong ki te hang ni ngi wan hang ni kane kalong ka wei ka program ka bakrau ka bakum ka Industries Department kala pentip yang ngi kinong than bangiyo bania kendu bat ki nong di nong thet ki banabat te kane ka de ka jing penya kendu jongki te kum ka wena ka unit ka ba le kini ki kam than jing than ni so kumen jibun bangiyo kum kini ki program namar bangiya kendu ki nong thet ki banabat te lada kini ki tiap jongi kilong ki bamaki ki sngi ha ban tingila aru ban shalani ki shabari tingi sngu kumen adu kata-kata ba dag ijing tre ibaret ngila ban yo kata-kata ka kabu kalong kawe kalat ka bala ban ai kam ai jam ki babun ki kon samla po ka dong than jongi tingi sngu kumen adu kata-kata bangiyo ya kum kini ki program bangila ban ya kendo ki we pat ki customer ki bala ban thedi kini ki tiap jongi Hoi kilawan mene kilawan pe ikine kitiar jongi ki ong baki kwa hi banthi ikine ki Jaiñ Ryndia te ki kin sashim la shai kasngi wakin salek pai ki bawan mene ki de na South Africa but na po Kenya nang kaliang jongi padengi khot ngi wer ye kito ki ba don ka jing thmul ne ki jing kwa ban persyang gini ki Jaiñ ki jongi ba phintip ba ki de ki Jaiñ ki bangi penmi hina du uknyang ngiri uknyang Ryndia ngi thir yo ne uksai u bangi penmi hi ngi thanye ki Jaiñ bat ngi di ki hangne ken ki ba ngimla ban thet na we ki de ki bangi hi ngi penmi hina du ki sai ki rong ki Jaiñ ki jing su